Henin gamit hakapor kumpanyau shiteng ki katu kat ni ki riu shim kabu ki lawan rak penban ya ka jing shong sir ya ki babun balang da ka ba ki lakawang da ki mau ki bitor bat ki ding sya ki yeng briu ki badon hakashnong nangba West Jaintil district. Kani ka jingkul mar kala jia haden baladep ka jingnyau vote MLA bat kani ka jingu riura kala ban mi nakadau jong ka jingsha rem jong ki kertong baki kershan hakani ki election hadu bala penlong ia kita ki riu shim kabu ban penmi ia ki jingkul mar hapo kashnong kathau lasakhi baki yeng ki belasha penjulor bun kadi ka yeng jong udoloi ka ilaka nangba kabodon hayau musyang nangba kabalasha lentem mau bat ki jingkhangit ki lapai haki benta jong ka baranda bat ka plau yeng kaladap satang de ki bilor kiat bapai bat ki mau bat ki ding sakiwe di kilai teli ki belasha kawang mau ki ketup ya ki arteli halum kendong bat kawe hakan tot sen right ki balajulor ki jingkhangien halo kini ke jingjia nakaliang jong ki trayeng kilalik ban ujo sendon dak FIR mentakeski shajawai police station ban yo ban le ya ka badon kam ban pensitom ya ki badon kiti katkum ke jingtip balaya lum hakapor ke jingkawang mau bilor ya ketika yeng jong udaloi kala don ru ke jingkren pendrem ke balai paujai na pedeng jong kita ki riu shim kabu ki badon lang bat ki kentai ki belah la bat kani kala bu ya ketika yeng ke belasha lentem mau ha ke jing shongs ir mensem bat ke jingteng ya ki kentai kena bat ki khelung ki badon hapo jong ka yeng hadian jong kani ke jingjia marmar ki pulit ke lawan poi hapo jong ka tai ka shnong bat kumba kalong hadu menta ka shnong kala jai jai no